Ha kaba nyngkong eh ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa U Blei. U la don ryngkat bad ngi ha kine 11 tylli ki bnai. Bad mynta ngi don ha kane ka sngi kaba 21 jong une u bnai uba 11. Bad ngin duwai ha kane ka step ba U Blei un ïalam ïa ngi lyngba kine ki bnai ki ban wan. Lada don na pdeng jong phi kiba dang dei ka sien kaba nyngkong eh ba phi peit ïa kane ka channel jong ka Good News TV ruh, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh. Bad nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka phang ïa kaba nga kwah ïa kaba ngin ïa puson ha kane ka step jong kane ka por ka long: ka jingim kaba khlem U Blei ka long ka jingim kaba thylli. Ka jingim kaba khlem U Blei ka long ka jingim kaba thylli bad kaba kynjah. La pynshong nongrim ïa kane ka khubor ha kane ka step na ka Jingrwai Salm kaba 102, ka dkhot kaba 6. Ki ktien kiba ong kumne: Nga long kum u pelikan ka khlaw. Nga long kum u pelikan ka khlaw. Ka jingkylli kaba mih ha kane ka step ka long: Uei une u pelikan? Lane uei u pelikan? Lada ngi pule na ka Testament kaba rim, ngin shem ba ki nongthoh jong ka Testament kaba rim ki la pyndonkam haduh hynriew sien ïa ka kyntien pelikan. Une u pelikan u dei uwei na ki jait sim uba itynnad bha, uba don ïa kata ka dur khmat kaba itynnad, ïa ka met ka phad kaba itynnad, u don ïa ki sner kiba itynnad, u don ruh ïa kiei kiei kiba itynnad haba ngi peit ïa une u pelikan. Bad u sim ruh uba pahuh bha kiei kiei, u ju sngewtynnad ban bam ïa ki jingbam kiba pher bapher ha ka jingim ka jong u kum u sim. Hynrei kawei pat kaba phylla ba ki riewstad jong ka Baibl ki ïathuh shaphang u pelikan ka long ba une u pelikan, une u jait sim, u sngewtynnad ban shong ha ki jaka kiba kynjah. U ju sngewtynnad ban her shalor jong u lum, ban shong halor jong u lum, ban pyndem ïa ka khlieh ka jong u, bad ban pynat ïa ka shadem ka jong u. U ju sngewtynnad ban shong ha ki maw kiba shalor jong u lum, ban shong jahthait hangta marwei. Ki riewstad jong ka Baibl ki ong u pelikan u dei u symbol of loneliness. U dei uta u dak uba pyni ïa ka jingkynjah ka jong u briew. U nongrwai ïa kane ka Salm kaba 102, haba u phai sha ka jingim ka jong u shimet, u dei u briew uba biang lut na dong sha dong. Haba phai sha ka jingim ka jong u, u biang, u dap kyrhai ha kiei kiei baroh kiba u don. Hynrei haba wad bniah pat ïa ka jingim ka jong u, u shem ba ka don ka jingthylli hapoh ka dohnud bad ka mynsiem ka jong u. Bad dei halor kane ka nongrim, haba une u nongrwai Salm u peit ïa une u pelikan, u pynïasyriem ïa lade bad une u pelikan. U sngewthuh ba ka jingim jong u ka long ka jingim kaba kynjah bad ka long ka jingim kaba marwei. Lehse don na pdeng jong phi ha kane ka step kiba peit ïa kane ka channel ka jong ngi ha kane ka step, kiba long kumba long une u pelikan. Ka don ka por ha ka jingim ka jong ngi ba ngi sngew lade ba ngi long marwei. Ngi sngew lade ba ngi long kiba kynjah. Ngi sngew lade ba ka don ka jingthylli hapoh ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi. Lehse don na pdeng jong ngi, haba ngi duh noh ïa kita kiba ïeit kiba thoiñ ïa ka jingim jong ngi, ngi sngew kynjah, ngi sngew marwei ha ka jingim ka jong ngi. Ki don ki briew kiba nga ïoh lad ban kren bad ki lyngba jong ka phone. Ka don ka por bad shiteng miet ruh kim ïoh thiah. Ka jingim ka jong ki ka long ka jingim kaba kynjah. Ngi sngewthuh ba ka jingim kaba kum kata ka ïasyriem bad une u pelikan ïa uba u nongrwai Salm u kren ha kane ka step jong kane ka por. Namar kata u nongrwai Salm hapdeng ka por kaba kynjah jong ka jingim ka jong u, kaba sngewtynnad ka long ba u la wad ïa ka khmat ka jong U Blei. U la leit ban pynlut ïa ka por ka jong u ban ïasyllok bad U Blei. Bad ka dei kata ka jingïasyllok ka jong u bad U Blei ba u mad ïa ka jingpyntngen hapoh ka dohnud bad hapoh ka mynsiem ka jong u. Ha kane ka dkhot kiba shakhmat ki ïathuh ïa ngi ba hadien ba u la leit ban ïasyllok bad U Blei, une u nongrwai Salm u shem ïa ka jingjahthait, u ïoh ïa ka jingpyntngen hapoh ka dohnud bad hapoh ka mynsiem ka jong u. Namar ba ka jingim kaba khlem U Blei ka long ka jingim kaba thylli. Hapdeng ka jingkynjah jong ka jingim, hapdeng shibun kiei kiei kiba teh kiba khum ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong u. Hynrei haba u ïoh ïa ka lad ban ïasyllok bad U Blei, u ïoh ïa ka jingpyndap hapoh ka dohnud ka jong u. Ngi kynmaw ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Hashwa ban shah ïap halor ka diengphna, kaei kaba U Jisu u la leh? U la leit marwei ban shong ban duwai ha ka kper Gethsemane. Hapdeng kata ka jaka kaba kynjah, hapdeng ka por kaba kordit tam ha ka jingim ka jong u, u leit ban ïasyllok bad U Kpa jong u uba ha bneng. U ong, ko Pa, lada long, to ai ba kane ka khuri kan lait na nga. Ym kumba nga nga mon, ong U Jisu, hynrei kumba me me mon. La ong ba haba U Jisu u leit ban ïasyllok bad U Kpa jong u uba ha bneng, kata ka jingïasyllok, ka jingmih nangta ka long ba u mad ïa ka jingpyntngen, ba u kloi ban shah ïa kata ka jingïap kaba khraw tam halor ka diengphna. U kloi ban shah na ka bynta jong nga bad jong phi. Ki parabangeit, ki lok kiba ïeit, ki mynsiem kiba kordor, kiba peit ïa kane ka channel ha kane ka step, ngan ong ïa phi, lada ngi ïoh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei ruh, kita baroh kin long kiba lehnohei lada ngim don ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Namar ka jingim kaba khlem U Blei ka dei ka jingim kaba kynjah, ka dei ka jingim kaba thylli, bad ka dei ka jingim kabym don ïa ka dor. Uwei u nongthoh ha kawei ka kot u ong kumne, ong, "Put Christ in the center, everything shall come together. You push Christ from the center, everything will become disaster." U ong, buh ïa U Khrist hapdeng duh jong ka jingim jong phi, phin shem ba kiei kiei baroh kin long kiba beit bad kiba ryntih. Ka khyllipmat kaba phi kynriah ïa U Blei na ka dohnud ka jong phi, ka jingim ka jong ngi kan long ka jingim kaba kynjah. Lada na pdeng jong phi kiba peit ïa kane ka channel ha kane ka step, phi sngew ba phi long marwei kum u pelican, phi sngew ba phi long kynjah kumba long une u nongrwai Salm. Lada don na pdeng jong phi, ka jingkynjah lehse ka mih namar kiei kiei kiba ngi ïakynduh, ngi ïashem ha ka jingim. Ha kane ka step jong kane ka por, nga khot, nga invite ïa phi sha ka ktien ka jong U Blei. U dei tang U Blei bad tang ma u hi uba lah ban weng ïa ka jingkynjah kaba don hapoh ka mynsiem ka jong nga bad ka jong phi. Baroh phi phai sha u ha kane ka step da ka dohnud jong phi baroh. Kane ka long ka step, lok ba ïeit, ba U Blei un ai ïa ka jingpyntngen ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong phi. Kam dei ka jingpyntngen ba kane ka pyrthei ka ai, hynrei ka dei ka jingpyntngen ba tang U Jisu u lah ban ai ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. To U Blei un kyrkhu ïa phi sa shisien haba ngi sngap, ngi shahshkor, ngi pynleit jingmut na ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ba kane ka khubor kan long ka bor ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ba phin lait noh na kane ka jingkynjah jong ka jingim, ba phin mad ïa U Blei uba pyndap ïa kiei kiei baroh hapoh ka dohnud kaba thylli ka jong nga bad ka jong phi. Ngin aiti ïa kane ka por ha kane ka step ha ka jingduwai. Sa shisien Kynrad, nga wan ïa ka ban dem ha ki snajat kiba khuid bad kiba kyntang ki jong me, ban ainguh ïa me na ka bynta kane ka step kaba kordor, ha kaba ngi ïoh ïa ka ban pynleit jingmut na ka ktien ka jong me. Ka ktien jong me ka long kaba im, ka long ka jingbam ïa ngi Kynrad ha kane ka step. Don na pdeng ki khun jong me lehse kiba peit ïa kane ka channel ha kane ka step Kynrad, kiba mad ïa kane kajuh ka jingïakynduh ba une u nongrwai Salm u ïashem. Don na pdeng ki khun jong me kiba sngew ïa ba ki long kiba thylli ha ka dohnud jong ki. Don na pdeng jong ki kiba mad ïa ka jingkynjah ha ka jingim jong ki, namar kino kino ki jingïakynduh, ki jingïashem kiba ki mad. Ïarap Kynrad, lada don kiba kum kita kiba mad ïa ka jingkynjah, nga tip ba me long u lok ïa kita kiba kynjah. Ha kane ka step Kynrad, lada don na pdeng jong ngi kiba thylli ka dohnud, to pyndap ïa ki da ka jingshisha ka ktien ka jong me. Kynrad, lada don na pdeng jong ki ruh Kynrad, ïa kane ka miet kiba ïohsngew ha kane ka step ïa ka khubor ka jong me, ïarap ba kata ka dohnud kiba thylli baroh kin plie ka dohnud ka jong ki ha kane ka step, khnang ba ka ktien jong me kan ïoh jaka ka dohnud ka jong ki. Bad me ngi tip ba ka jingim kaba ïaid ryngkat bad me Kynrad ka long ka jingim kaba jop bad ka long ka jingim kaba seisoh. Kyrkhu ïa ki ïing ki sem, ki khun ki jong me kiba peit ïa kane ka channel. Pynkyntang ïa ki khun ki kti baroh Kynrad. Pynkyntang ïa ka ïing ka sem jong ki khun ki jong me kiba peit ïa kane ka channel. Ba kane ka long ka step Kynrad ba kin mad ïa ka jingkyrkhu kaba kynja mynsiem bad kaba kynja Blei ka jong me. Pdiang ko Pa ïa ka jingduwai ka jong ngi nongpop. Naba ïa kine baroh ngi pan, ngi dem, ngi ngop Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen.